People Party, kine ki kyrteng kiba la pynsngew ha ngi, na u President, Vice President, Secretary, Joint Secretary, bad ki dkhot. Te tang khyndiat eh, hashwa ba ngan pynskhem, nga shu don ban kyntu ïa phi ki ïa ba ïa ka party ha kane ka shnong Nongshken, ba phin sngewthuh shai ïa ka nongrim jong ka party, bad ba phin ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba nga ngeit phi la tip shai kumno ngi la seng ïa kane ka party, kaei ka nongrim jong ka party, kaei kata ka jingïohi jngai jong ka party, kumno ka rukom treikam ka jong ka party ka ïapher lehse na kiwei pat. Ha kaba ma ngi ngin hap ban aiti ïa lade, ngin hap ban mad shibun ki jingïaid lynti kiba eh. Ngin ym ïoh lehse ha ka jingïaid lynti mynta haba ngi dang sdang ban pynkhlaiñ ïa ka party ba ngin ïoh ïa kata kaei kaei ka jingmyntoi lehse. Namar lada phi phai sha kiwei ki khot ban pynïasoh ha ryngkat ki jingmyntoi kiba bun kiba ki lah ban ai. Hynrei kaei kaba ngi kum ka party ngi khot, ngi khot ïa ki samla, ngi khot ïa ki longkmie ba ngin saiñdur ban pynwandur ïa ka jingmyntoi na bynta kine ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Te kata ka dei ban don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi bad kum ki nongkitkam. Wei ba phi shim ïa kane ka kam ka long ka kam rangbah. Ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi ruh kan hap ban long rangbah. Mo, kan hap ban long rangbah. Ka kam jong ka party kan dei beit ka kam jong ka party. Ka kam kaba phi dei ban ïatip tang ma phi kumne ka dei beit tang ka kam ka jong phi ba phin ïatip. Namar teng teng lada ngi ngim don ka rukom pyrkhat rangbah ïa ka kam jong ka party ruh ngi ïakren ha dukan shah. Kata ka long kaba dei. Ngi ïakren ha kali, kata ka long kaba dei. Ka kam jong ka party kaba phi dei ban ïatip tang ma phi, phin hap ban tip tang ma phi. Ngi ruh ngi ju pynsngewthuh wat hapoh ka central body. Kaei kaba ngi dei ban tip tang ma ngi shuwa ngi tip. Ba kaei kaba dei ban mih shabar lehse kan sa mih, ynda ngi sngewthuh ïa kaei kaei ka lynti shakhmat ba ngin ïaid. Ïa kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi ba phi la ïa don ïa kane ka mynsiem kaba kloi ban mih shakhmat ban long kita ki nongkit ki nongbah jong ka party kane ka shnong. Bad nga lah ban ong ba phi la thaw history ïa lade ba phi long kita ki unit kaba nyngkong eh jong ka Voice of the People Party. Kan sa poi ka por ba ki longdien mandien ka jong ngi, ynda ka party ka la nang ïaid, ka la nang ïoh bor, kan sa poi ka por ba ngin sa kynjoh ïa ka 25 snem, ngin sa kynjoh ïa ka 50 snem, haba ki kyrteng ka jong ngi nga ngeit kin don ha ka register lane ha ka souvenir jong ka party. Te ngi long ki soh nyngkong jong ka party ka jong ngi hangne. Te khublei shibun bad nga kitbok ïa phi iwei pa iwei. Te kane ka por kum ka dak jong ka jingpynskhem na ka liang jong ka circle ki la pynkhreh ïa kane ka lama ba ngin ai kum ka dak jong ka jingpynskhem bad aiti ïa kane ka lama ha ka kti ka jong president jong ka unit. Bad nga shim ruh ïa kane ka por ban pynbna ba la pynskhem ïa phi baroh kum ki nongkitkam jong ka unit, ba la pynskhem ruh ïa ka unit treikam jong ka party ha kane ka shnong Nongshken. Phin nang lah ban ïatrei ki kam bad don kano kano ka jingbymshai, ngi don ki nongïalam hangne naduh Bah Man, ngi don ki nongïalam, i Bah Shemborlang Rynjah uba long joint secretary jong ka party, bad phi lah ruh ban phone ïa ki nongïalam kiba ha khlieh ruh jong ka party, la ka long ïa nga, la ka long ïa Doctor Ricky, la ka long ïa Bah Bright, lane ïa uno uno ban pan jingshai, ban pan ïa kano kano ka jingbatai lada phi donkam kum ki nongkitkam, lada phi don lane phi kynduh ki khep kiba phim shai ha ka rukom pyrkhat ka jong phi. Te kane ka por kum ka dak jong ka jingpynskhem, nga aiti ïa kane ka lama ha ka kti ka jong president, bad nga kyrpad ïa ngi lang baroh kiba don hangne ba dei thap kti lang baroh. Khublei shibun.